Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Habapan pawi ya gajing sengawi hap halor gajing ai jingmut jongka Confederation of Meghalaya Social Organization ba baro nriu pongut ki MLA bat laingut ki MP jongka jela Meghalaya ki dei ban leitlang dakawai kasur bandawa ya ka airline permit ha jela u MLA jongka South Shillong constituency uba Sanbor Shulai ula ongru bakani gajing dawa kadai ka hok jongi kum ka jaj ban riu red pai khnang bang indupla ban yadaya ladi kum baka sarkar India kala ai jing menjur ban pentre kam ya ka airline permit ha jela Nagaland Mizoram Manipur bat Arunachal Pradesh khnang man yada na ka jingsha telep ha ki weipat ki jaj ban riu hepai jongka doba India Haga jinge keren bat gilat patai kubor haga santarik unopra arjar arpo uba Sanbor Shulai ula ongru baka ni gijing dawa ban pentre kam ya ka airline permit haga jela Meghalaya kadai gijing dawa kabala slembha Shushu ula ongru kum u MLA jongka party BJP haga jela Meghalaya unsalet chedelhi la kumno haga tayo banengkong jong ubenai kala lengkot arhajar arpuwe naga benta ban budin halor ke jingdawa jong upait ba ka jela ya ka airline permit kana ke issue hi ka hok ka jongi kum ki indigenous tribe bangin ya dawa te kala de ka long pending demand lang bagi seng balang bat na benta jong kinong chong jong ka ri hasi jantia bat garo hil si bro ko we te ya ka bede ya ka jing keno ba ka BJP kalong double standard hangne ka support a state ka support bat sa center bat ka persya te ngi po ka ki news item kumtu nrai kumapiyatip hinga from the day one mdade nadu bang long nomikman nrai wat rang halong unoy alam jong samla puli nadu kipor ka mga dana ka KSU ka FKGP ki seng samla ngi di bledon benta bahagan ko diga way na ki issue ki demand kum kat bangan don ki seng balang ipor ndai bensua baradu mentaru klai hinga simet hi Hakabadi ka CAB, lani kabadi ka ILP, kino issues kibadi ki hok hi ki jongi bangin de ban demand. Ka sulong pat baka ha pa ka ti jong ka sel government ban yo ya ka jumunjur. Te ya ka yang isimet hi from the day one tanga ngalong bakarsan hi wat apo hak kini sistem ki bladem ka komsu kala invite dia boro ki MLA ki MDC hak tu ka rally ka bolong hapo maran student ban dawa ya ka badai ka CAB but ILP but QQA te club ship ting nomor banga upai ba boro ya tip wala ngadon hak seng BJP lesi kala ban ron yalam ya jing bakla ya ki o ba asmor wadon ka BJP lesi ka mu perkar jungu ka along bula klet ya ka isu juga jadi real that is very wrong ke parti nalai kalong tangga uniform mo parti kalong tangga uniform ndre ka song pergi pajba ban pet ya ka norim ka ba kiyeng lane bangayeng haru mentaru ngam randin te ka bade kan ke isu ILP kala dei sisa ki seng balang mentakila sedang nomor kala peja to na jing long jing man jong na covid kumtu ka te mentakala kamlong normal te kala slam sisa ken kana ka demand te kabapen sosi bapen mong yang kumu nomik mat pajba kalong ba hakini sistem ki bladem napo gasa sel government ya ka Manipur kila notify kila ai bale yang ipar ki mai te kadano uslender te hakabede kene ngai ladi mongum ka parti kumu bru shimat ru kumu MLA nda bantala jongki ba ngala perkat mentala bun program mlong balej mentau benai
ngala perkat bangan len bali buddin ya ngakam jia yu ngi habli ya kliken ke ya la de bayo na mioru ki ban ai reason ka belum clear reason te ngala subu kumno Januari ngan le ki bibi di kam jong ki pajba jong konsumsi te jong state baru kam tam hak bade ya kan ka issue ka ba ki babun ki issue la bi ka schedule ka jing penrung apa ka issue li tin khasi kin jentiak tin kasi kin garu nantak bade ka ILP nantak sa bar ki di ki issue si ki ba ngam juklat ban ya kren support center tang ba kalong pisu thu hi ka ba nya kendu ya ki minister ya home minister kemud ka simpor ngi habu appointment ngi habio ya appointment ngi habio ya ka simpor te kumno first week January ngan sedang ban communicate dok satai bang ini appointment bang ini ban let ban penbiang senun bagi song jongki issues bang le ekran tadin mengalawan no podel hi bate ki pajba kin satip kin kaji ayu balai gaslem balai ga manipur pi ai bere ga yang i pemai kini ki bro kin sapa hodin mengalawan no podel hi lar ka ILP ki ai ki guidelines ki ladon ki rules and terms and condition ki ladon ban implement tumur ki pajba ru ki pajba ki bawa ki transit ya ki way pat ki jaka ki wiki state kadum don gajing ktai ku musulong borok Jakarta ro ki hadu mentaki ya tegadon ga ILP kam don connection baga taka ban ongba kan ktai ki baga de transit state fi habang ilalong ginomi kman ki balajit do pajba mde ban ong susong taka suki mde ban ong ban song suki da fi peki wiki state ro don ke issues ka bakta nei ngai ba kadehi ka duty bound ko jingi kom kino phat ba bro ru phungot ngi dei bania let kin ko deli bali ko do home minister ko do prime minister te ka jingdawa ka jing ai jingmut nakle ka kini ki joko komsu kalong ka ba dai habang lalong no hikmat ngi dei ban long ru ki badon ka jing bakli ya ka issues concerning the interest jung ka jai bin ru jungi kumoi phim dei bon chukut tanga chong chuki ngi di ban let tanga hi dang menci sngi mat nganang ya hin batu chief minister ro por mangai kundu yo ngala chu ya discuss bat hukum tu te ya kana kam ngala ajing mud yo chief minister nomor bagan nganang ong bagan jing ajing mud jongi seng bahlang golong badai te habang yelit del him dei mon yelit be tagi skim te ha to por ko mangai pi habang ngalet chatai habang ngalit be skim makanaru ki issues ngachi nit budien te kan long ka platform ko piang hakaba uci minister ngala discuss to mulu malan ada pada Christmas play statement juro jong uci minister ngala ada Christmas ngatrai unsakot ya boro te unyalam uci minister ke delegation kan long ka baklan te lar ki bomlet paru te kemud madialit tan kendiat ru ten rei ngaso ba ngide punya bakli lang boro ru pungut te uci minister ni alam ke delegation ini Songkham Islam mesti hadu pada yo kedua nadu ka level jong prime minister kan hadu home minister bagi wiwi di minister te rengkat bagi di MP jongi kiru kini join han lang ba bat ngi mo nadu Raja Sabha MP kilok Sabha MP ki bigidon naga state jongi te kumut kan on behalf jong kamegelia hi boro koi la le boro ru phomut ki MLA boro ki MP kan on behalf tegamut lalong dekat state pun aku kan ngatrai kan kam state ke kam kia. This is a very good suggestion.